Parlok aligini sangap iki kubor na YouTube jingtim. Tela da pimpat subscribe ya kani ke channel subhaban subscribe kenang bepindup yo iki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor ha ka kendai terik uyayong. Ha ka jingyelang ka MDA la banyatai ki MLA kaliang sensyar halor ke roster system. Ki MLA kaliang sensyar ki bedon lang hapo ka kenhun senrop Meghalaya Democratic Alliance MDA. Kila banyatai ha ka jingyelang jong ka kenhun senrop halor ke roster system. Kabadai ban pentrikam hapo ka bhak thungkam jong ka jela ka telong kubor ka yathu manakaliang ki MLA ki bedon hak sorkar MDA tu kin saya kendu andalawan umentri rangba ukon rat kungkal sangma banyak ren halor kene namar kedai kamat kabedon kam banyatai da ka jing sengu thu jing mut lang kum ki trai muluk jong ka jela kenang ban nemi kano ka jing kabala banlong ka jing ma ya ka jela laong umentri rangba unwan pai menta ka tayew shashilong hadien ba ulale jing le chabar na ka jela ha ka tayew baladam shu la yathu ba kiseng san perthai ki bedon hapo ka sorkar MDA ru kin saya kren shwa hala kijong kiseng ya kene kaman ha ka ba on nyedon benta lang kinong kit kam jong kaseng bat ki MLA bat ki MDC kidon ru ki ba ajing mut ban yatai lang ya kene kaman ha ka jing yelang jong baro kiseng san perthai ka jing thungkam kala sa teng ha kitnat rekam ka sorkar jela hadien ba kiyeng bishar Meghalaya High Court leng ba ki arngut kinong bishar kala penmi ya ka hukum ha kasan tarik uyayong arajar arpuar ha ka ba kala petha ban pen sange shwa ya baro ki jing penrungkam halor kinong rim ba ha kapor bakhot ban thep kam kitnat sorkar bat kuei ki snat rekam ki bahap ban but ya ki jing bah thungkam reservation polisi namar ki klempen I setia ya ka roster system lane ki klempen I syai kat no teli lamang ya ki kam na ka banta ka jaj benreu beper kat kum ka reservation polisi kapor balakhot ban thep kam kaying bishar kala betha bakar kom penrungkam kala ban teng biang tang anda ka jela kala la ban pen I ya ka roster system lane kejing pen isyai kat no teli ki kam lamang na kebenta ki jaj benreu beper kat kum ka roster vision polisi lane kejing pen bahak lepa ya ki kam ha kapor ban khot ban thep kam kat kum ka reservation polisi dangsian nakaliang ka Voice of the People Party ru kala dawa ban khot da kador bar kerpang ban yatai ya kene kamat roster system kublai sibun ngin sai siampat hakiwe ki kubor